Jinx new kibangi ngile kilong kiba penduk nong sisa yang IP bat kipenleran yang IP ru agenu genu benta rangi ngile ya kibesniu baladangi ngi kwa ban job ya kini kibesniu ni haban le kum kekhtin ke jong blei kala hikai ngi pila ban siam na urum kalenong ke bakat ar ke dekot ke ba arpowe kekhtin ke jong blei ke ong hang ne wat ai ba on job no ya me da ke jong ke besniu hande to job no mame ya ke besniu da ke ba bha tangkewe bat tangkewe ke lat ke lenti ke ba penjob yengi ya ke jing sniu kalong da ke jing le bha jonga bat jong phi tangkatai ke we ke lat ke lenti ke ba job ke ban penjob yang IP ya ke jing sniu kalong da ke jing le bha ke jonga ke jong phi ke jing sniu kilong wat ke jing kren ke jing ong wat ke jing le ke jing dat ke jong iru wala dangi kren ya ki we da ki jing penthaka ya ke donut ke jong ki kalong ru ke jing sniu yang IP ba ka pen sniu ya ke donut jonga jong phi da ke jing pen sniu si ya ki we da ke jing kren ki jing ong ki jing le ki jing dat ki jonga ki jong phi kita ken ki pesniu hendre bunchat ki pesniu hendre kita ken ke kekhtin ke jong blei ka maham yang IP mat ka hikai ru yang IP ban le kumba ublei ula hikai yang IP bangin job ya ki jing sniu tang da ke jing le bha jonga jong phi bala ban penjob yang ye phi ya ke jing sniu tang kata hi ke we ke lat ke lenti bala dangi ngile ya ke khtin ke jong blei mat kata ke jing sniu ru kan om yo lat shu hapo jongi baru soitan ru un om yo lat shu hapo jongi la dangi ngi dang le ke besniu kamut bangi ngi wailat ngi wailenti ya usoitan bandrung hapo jongi bala da urung hapo jongi u yo rul hapo jongi ke jing sniu kan roi seduk bom jukut la dangi ngi ailat yu la dangi pat pai sau jisu u jisu un om yo be bar un om yo pendu no ya kita ke jing sniu la dangi ngile ya ke kitin ke jong blei dangi ngi pai sau blei bala dangi ngi kongu ya ke kitin ke jong blei ke kitin ke jong blei kalong ka wailam yang IP bat kalong ru ka bor ban yele bat ban job ya kita ke jing sniu tang kata he ke we ngakwa ban kren phi amen.